Haus lem kendai popra ngamat ya kataka ka jingkrau ka joblay ha ka jingen ka jonga akwa ban yetu pi ngalong ka priu ka snow tanat ha ban ruai bun na pedeng jong pi pitip ha ya kata ya ka jingen ka jonga pitip kham ha ma pi ya ka background ka jonga naga long yang ayu ngalami bat naga noka ka long yang ngalahe ngalasan pitip kham ha ma pi ti ha ka ni ka por ha shwa bangan Lesi ka tin ka jomble ngakwa ban ya ruai lang bati ya ka wai ka jing ruai ngakwa ban ruai om ka tin khasi hendai ngalai ban ruai ha ka ne ka po ka tin hindi kal daw ka long ba nga ha ban ruai ka tin hindi ngakwa ban ai pi ka wai ka jing pra ngalong ka breu ka ban slotan na ha ban ruai ki jing ruai hindi na do ba ka dang samla kata ka dai ka jing slotan na janga na slotan na ban phai ki film ma ki film jong ka ne ka pertai ba ka slotan na ro ban ruai kata ka dai ka hobi ka janga Henry they house nem kandai popra haka arpo kandai trik jong benai September ku breu jong blai wan ban ya lap ka tin ka jong blai apo nam stoi ku ya lap ka jingkala ka bamot haka ta ka por nam so tho ya la de ke engan kala ka bamot namar ngalong ka khana ka ba jale jing sang ba ngalong ka khana ka ba duai ba ngalong ka khana ka ba pule bible but ngam jule ka no ka pop ka hadu ka ba pencil si yau blai lene ya ki ba hayeng hasem kata ka de ka jinglong ka janga handai hadin ka breu jong blai ukran ka jingkala ka bamot na snow si haka ta ka por ayungan kala ka bamot ngana mot ka jingkala ka bamot ka don kami ki breu ki ba buat ka jingkala bamot ka don kami ki breu ki ba thak ki ba syukur ka jingkala bamot ka don kami ki breu ki ba klim ki ba angria ka jingkala bamot ka don kami ki tai ka ba yele preshayo blai Henry em ko ki kon ke jomblai barok ka tin ka jomblai na ka shiti shi ka nongrom kala nong ka ba san ka khat ka ba khat ar dong ba barok kila lepop ka pop jong uwai ubreu ka pop kala ba sut ka perthai barok uwai tede na ka ta sang ka tin jomblai ko ong shi shuba om don uba hok em om don uwai ru ka ba wat ba la udai pastor la udai temen ba san la kidai ki nong shalai balang la da nyem kala ka ba wat ka bon om don uba hok dei tang kita ki bala yo sat ka sam ka jong jisu ki long ki breu ki ba hok tede na ka ta ka first assignment ko ka assignment ka baningkong la ban long ka homework ko play ko ayanga abang alek ban kala ka bamot yala de nga piang yu jisu ha ka ta kamet ko homework ka baningkong ka bau jisu ayanga ka de kani ang wat nam ruai pertaishu ka ta nga mi na ka ta madan bang leshe yin ku jisu ong yanga khot na dum ta ka si thala de ka jonga wat nam ruai pertaishu ka ta ka de ka first assignment ka bau jisu ayanga but anda jisu sa ka jingin ka jonga na leshe yin na sarlot ye gitu jing ruai pertai paro ki bangala record haga diary jonga pite bangadai ka no ruai special number pite ba bangadai ka no ruai kuaya ki jing ruai niam ru haga diary ka jonga but ki don ru ki jing ruai film ki jing ruai pertai ka baga pertai man ta ka snow tana Henry ngam snow tho yala de ba kalong pop ne am ban ruai pertai ngam snow tho aga to pot kum tangal le lang but jing ruai pertai but jing ruai blai namar bangam snow tho ngale ki baro haga jing bom sip Henry nga ay ngo yo le blai ubala penem yang haga ta kami doang ba wat nam ruai pertai shu na do man ta ga si pala dai ga jonga ruai ki ban penan buram yang om dai ban ruai ki ban penan buram yo soitan ngong po trai ngale shim nga ta lo ti ka dai ri ga jonga ta jing ruai pertai baro ngapan pa ki ka set jonga ga bang jutem man ka si bang shat na ruai ti dai na ga ta ga daw haga ta ga por ngal aku sai ba namar ngalong ga breu ga pasno ta na ban ruai ki kin hindi te ngong yo try na kwa ban ruai ato don na anti gospel song na nagi jing ruai nem ki ba date pat da ki way ki contain and they would try to I can to play a lot yang ngayo snow but don't play ki jing ruai gospel da ki way pat ki contain today na kada hadu kini kisni na snow ta na ban ruai ha ki way pat ki contain na snow ta na ro ban ruai ha ka ken ga si ti ha ga ni ga por nga kwa ban ruai lang ba thi ngai ba ki don ki way pat ki judge ban re ki bon snow to ia ka tien ga jongi ha ka ni ka si but ha ba ki yo snow ia ka ni ka jing ruai kan sa ka long ga jing ku ia ka don ka jongi but ba play jongi ulong ba kra o play jongi play mu dai play ba le ki kamba hadu kini ki si bengar ruai ki ka ni ka jing ruai hindi tu masa ko
Koi nahi om don tisha kumu blay jongi hallelujah. Ngakwa banong yung pikatin hallelujah. Kadi katin jong kubneng lada pipuli katin hallelujah. Kadi kamday katin jong ki fellowship lane jong kinu ki cacen hon palang. Andre katin hallelujah. Kadi katin jong kubneng kabala record haga kitab singpen pau kala nong kabakat kandai sapuli nadu kabneng kong nadu kabakat kabneng kong terter katin jong lay ko ong hang tuba hapneng ki ro yo Jesus ki ro yo blay ki ong hallelujah ka jingpenem ka purom bat ka pur katay ka de jing ro ka jong blay teke e ka bo Jesus pat muhikai ki sanga haga jing duai ka jong wong ko pa jong yo ba hapneng mo ka don ka tukal kinsin ha kan daw kum ba hapneng teda ka tatag daw ni im haga ni ka kandaw menta ban praktikal yala de bangin exercise bangin pressure yala de bangin im kum kinong sinong jong ka beneng jadi na kata daw katin hallelujah kadai katin ban pedan purom yo blay kamdai katin jong kanungunu ka jag balang kamdai katin jong kanungunu ka kunhon balang andai katin jong ka beneng pun singi perta hallelujah namar bangilong kinong sinong jong ka beneng wat nangi im ni ya ha ka